Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People West Khasi Hills District Unit melalam kemad ada Presiden Uba Pensyai Kharbani kalapha ya ka dorkhas ya District Medical and Health Officer ka badawa ban penpha ya ka rukom ai jing sumar ha ka district kimat bakongsan balara ki kenthop ya ka jing penbiang ya ki dawai dashin ha ki PHC CHC Batsap Center ka jing penbiang ya ki kalikit nongpang ka dialysis unit Hanong Stoin Civil Hospital ka jing pentrekam ya ka MCH Hospital Hanong Stoin bat ka jing pendap ban pleno ya ki sub centers Baik ba yang ni kadong katan ki mad ki jinge be kenduk nak por khamtam ha bay de jingduna balat jong ka kalikit nongpang ka ambulans bat ki jing bomdon ro ka kalikit mediap apo kani ka dong katan ka jingi apo West Khasi Hills te kani ka kalikit nongpang kalong badon kam palat ka duna nadu nong Stoin Civil hadu ki PEC bapar habaya day bat ki jingduna ki dawai haki PEC civil bat hadu ki subsentaro bagane ru kadai kawai ka ba bu jinge ya ki pajba kadong kathan ka jungi tinggal gerpad ru ba ki ben penbiang ya ki dawai ban penpoi tikena haki PEC bapar i labu ru ka jing gerpad ya i madam bala dalong ka bala ban bu no kawai ka jaka ban le dialysis hapo West Khasi Hills Uba wailat miki shilla